jingpyrshah bad ba ka sorkar ka don ka jingthmu ban khang lad bad ban pyntyrkhong. Hynrei ngan ym pyndem ha kane ka sorkar bamsap. Ngan ym pyndem da lei lei ruh em ha kane ka sorkar leh donbor. Ngan ap ïa ka por ba kan wan. Ngan ap ïa ka por ba kan wan. Bad ki paidbah Nongkrem kim donkam ban khuslai. Kata ka daw nga ïohi ba kane ka jingkynnoh jong kine ki party khamtam eh ka VPP shaphang kata ka bamsap. Kynmaw ba kane tang ka long tang ka jingpynbeit, tang ka jingpynsngewthuh bakla. Bad ngan nud ban ïai bteng bad ban challenge ruh. Lada phi lap shisha ïa kata ka jingbam klop, ïa kata ka bamsap, ïa kata ka corruption ba don, balei phim leit sha ki aiñ? Ngi don ka aiñ, lada phi salia ban leit sha ka aiñ kaba dei bad ka state government. Ïoh phi ong lehse leit sha pulit ym don jingmut. Ïoh phi ong ban leit shapoh ka Lokayukta ym don jingmut. Ïoh phi ong ban leit sha ka special, sha ka SIB ym don jingmut. Ki office sorkar jong ka sorkar India ki don markhmat kiba pher bapher. Phi ong ka CBI ruh ka don hangne. Phi ong ka ED ruh ka don hangne. Baroh ki agency jong ka sorkar India ruh ki don hangne. Te lada phi kwah, ïaid da ka aiñ, leh da ka aiñ, pynthikna bad nga dei ruh uba nyngkong uba resign na ka kam minister jong nga lane wat na ka kam MLA lada la lah ban pynshisha ba u Prestone u dei uba bamsap. Te kata kaba nga kwah ban pynshai ha kane ka por na ka bynta ki paidbah nongshong shnong jong ka jylla ka jong ngi, ba wat sngap than ïa kine ki jingpynsngewthuh bakla. Namar ka lynti ïaid kaba tang shiteng por, kynmaw bha, kam poi shano shano ruh. Ngi don hangne ngi ïeit ïa ka jaitbynriew. Mano ban ong ba ïeit jaitbynriew tang uta tang uta. Ma ngi ngi ïeit jaitbynriew, ngi ïap ruh hangne, ngi im ruh hangne. Bad ngi kwah ba ka jaitbynriew jong ngi, ka jylla jong ngi kan nang kiew na kawei ka snem sha kawei pat ka snem.